Sakombalai singi ei haswa baga World Cup jong snam arjana priu in sapalong hapo kari Mexico, Canada, bat Amerika. Tika Iran biga way na kiri badang sudah melihat ma bat dari Israel bat kumjuru kari Amerika kelawan ban yuk jat mentah hapo kari Mexico na kebentah bani simbentah hagani ka World Cup arjana priu. Dari nagaliang jong kari Amerika ha ka jong penya jong Donald Trump kala ai visa nagumtai kiti ki noile kai jong kari Iran bat halor kete ka jingjia ka badang sudep ya kajia dang hagini ki khendiat benai ki baladap nagaliang jong kari US ka klemai ru ya ki katu ka nengut ki official ki badai jong kete ka squad nani jong ketika tim nopo Iran. Henry ini ki official ki ba nagling jong ka US ka klem lang amban ai kede halor ki katu ka ni ki daw ki ba don halor ki jing don jong ka konflik jong ki habdeng jong ki ni ki atli ki tim. Dari wala kataru nagling jong kari Amerika kala pedang bat kala sya ya kiti ki squad lene ya kiti ki teams jong kari Iran banwan banile kai na ta kani ko World Cup arajar arphanbio Henry nagliang jong ki nong penya jong kari Amerika kila mahamru ba amdei ban don kinu ki daw ki ban penmi cengklumar ha kani ko World Cup ban nagliang jong ki players lene ki nongile kai jong kari Iran kila ongru ba hadin ba manla ko wei ka jile kai ki ne ki noile kai jong kari Iran kin lek ban phaino sila ka jong kari tikini galong ka ek ka jingkren ka ba ngi kum ki supporters lane ngi kum ki fans minum la ban preng ha jing shang kila dei ban res kila dei ban shong penja thai hadin ba kila dep ya ka jing le kai penban kila don ka to ka nengut ki players jong kategori Iran ki bala krenchai ba hoi wala ngi don hapdeng ka jingya ka jia ndre ngi snokmen ba ngi layo mani simentana ta kani ka World Cup ban hadin manla ki jingile kai in sami no bandik pai sila ka jong kari laban rap chisu ki kato ka ne ki players jong kari Iran